kalau kepor kalau biang ya kabangin yo ya kamasrang no ya kejing syakri kejungi lempa jong kene kejan mit ngapedang subhai pi baro hakani kepor sekani kejing syakri lang bat ngingej ba ublay un isnai un kerku un don rekat bat un yalam yangi lempa cukane kepor jong kejing syakri ini soalang ban syakri ublay ndak bang ni roi kejing roi kabalai spa lai pulai kejing roi kabalai spa lai pulai jisu ba e yang syashadem jong mengan her kat bajing slay kirisa bat ki eryong ba ki be rima me atra yang hadu bandala chileng syakajaka plang syakajaka ri yalam mensim jong aru topediang baro sabtli kirkhat kejing roi kanamba kabalai spa lai pulai Bye.
xóa bằng lấy không lấy cái chừng toái ngàn phân snow có tốt cái này cái bên ta cái chừng thọ cái bậc hồi là các tiền cái chừng lấy cái bên ta cái bên con ya cái bên là bên xem là gospel cái chừng Matthias cái lòng cái bậc lái cái được hoạt cái bậc arpusau hadu balai phau cái tiền cái bậc cung này cái parsi cái nhọn ya kau ipat ke parsi ulabu hakmat jongki udaong ontarai ya ke hima ki beneng kum ubriu ubalabet yu sembai babaha ha kalengkha jongu te haba kidang yo thia ki briu ulawan ubashun yu bat ulabet ikinyot hapedeng ukau te ulalait wanno handai menba ulaspe utau kau bat balasaiso men kata kilapau kita kinyot ro te haba kilawan ki syakri jong utara yeng kilai ong hau ko kenrat mem semlabet yu sembai babha hakalen kha jong me nang no te kalayu layo kinyut ute ulitu haki ubreu ubashun ulale yakata ki syakri te kilag yakali yu memon bangin le thiu no yaki te ulaong em bayo haba phi thiu no yakinyut phirat lem bat ki ya ukoro babaro ar kinami lem hadu kayom ot te hakata kayom kejing ot ngan ong hakiba ot to ya lum shwa yakinyot to te songru yaki ya kabantang yaki nrei yuko pinelum hakatiar jonga kasithi kejung apostol Paul sikinong Rom kelnong ka bapra kalau nong kabakat wai kadkhot kabapra ko ongkum ni kat kumbala tho ublei ulai haki ya kamen sem kejing othia langai yaki khmat ya kaban om yo I bad yaki skor ki ban om yo sngo hado kani kasngi ken tu ublei un kat khu ya ka basha skor puli ka tien ka bakhoi ka chung u in phai ublei kejing twai dingin twai kaburom kejingu kalong yeme ublei kupa chingi ubah beneng ublei utrai chungkimet kimet sem ki chungi ublei ubalong ukhle chung kabalang ublei ubatap da kajing kajing isnai bat ubakan rei kajing mab ai ya aingu me ko kra babha namar kajing alam ka chung meyangi lengba chung kan kata yau hi baro stayau ho kisngi kipor ki bla no baro sedien kajing im kajungi ko kra me alam mingi ko trai me tinding halakasngi pan ngilong ngiman kum ni ko trai de da kecik ma ka chama ni aingu eme ko trai namak ne kapor hak ma me penla yangi ko trai kum ki khon ki chama ya ka bang yo ban kiu shikjing ka bakhoi ka bakan tang ka chama ban shikri ban yaro pat pen borom ya ka teng ka bakhoi ka chama ni aingu eme ko kran babaha namar ukhun chama u Jesus Christ ubalam lapa ban wan shik ne ka parthai pan yap li namar ki pop kereng kang ka chongi Padahal bar kesnam kejung Jisu, belaplah yang ikut terai. Banyak ban kot ialah dia mengilong kikun kecama. Mat bangin kami ialah dia mengilong ke Kristen. Kerana baik baik senai ngidwai. Hakum kena kapor ko terai. Habang idon ko ni ban syakri ya ka teng ka khoi kecama. Isnai tu ialah yang ikut terai. Naduk basdang haduk bawa no jongka. Kerku bakni kejing syakri ko terai. Kan long ka batap tu mensem. Isnai lembaga kan kapor iwan pau ko krat nak mentang la ka jong ka balang kra be be snai ya aingu eme ko kra ba melasang ya ka balang halo ne ulum ko trai ya ka bakan long maka ko trai ka jing sai ka joma ki wai ki badon sodong ki ni I ko borom ko jome ko krat lang ba jong ka balang inda dwai ya blain maka ta ya ka jing snai ya ka chilam ka jome ko trai ya la ka jong ka balang kra be min snai min lem rakat kerpang nak tak pastor ibadan ke jingkit ke bakia ko trai pan peniat seprang ki kam ke cama don rekat bat I ko trai kersan I hak por baro don rekat bat kinung syarai ko trai ki ban teman besan ke be jangi ki badon ko trai ke bentah ke bakrab ablai ya ke mantan rong hak kam ke cama ko kerat po la ke jong ke balang kersan ki rukum ju ablai don rekat bat ki kerku ya ke jim ke jongki nang rekat ko trai kita khot ko komiti balang ki balong ka ti kamon ka ti kadiang ko kerat hakapan penya seprang ka kam ke cama isnai yak ma me lo rekat bat ki rukum ju ablai kin mahat e ka bor ke cama
Kerat be berbisnai ni duai na kebentah kewai pekewai kerem pijing Kristan keberan hepok la kejong kebalang. Terai be men isnai men long la merekat ko trai batki kin mat de kebor kejong me terai. Kerat be ngitip de ko terai. Mengidon kami kijing Kristan ki baklain hepok la kejong kebalang. Namar dei lembah jong ki rempi Kristan ki baklain. Kebalang kejong me ko trai kenong ke baklain. Bat kebalang kejong me ko trai kebalang la ban ya chaprang. Ban syakri bat pa ko buram kejong me. Boleh bapa mat bisnai iwan nampak cokor kepor kerpang ro ko try nak kamta kitu ki bala le changano na me ko try bi bisnai bon ko try ki khon ki chama ki bala klet ya me kum hagane ka sngi ko try ya ka ban kiu shi ka ying ki chama ban ko try ki bon kam ki chokane ka pertai try bapa mat bisnai ni dwai kerpang ki men lam rekan bat ki men kran hapo jom ki ko kram bapa ho men ya rap ro ingi ko try ki badon nak ka por Bingla ban sakhi keteng ke joma bingla ban kring ki bai pat ko kerat makin yo ko try ya ke jislok reng kat bat me po la kejong ke balang kerat be berbisnai ki don ro sibun ko try ki khon ke joma ki badon pedeng ke jimpom bit pembiang jong kamet ke phat ke jong ki badon pedeng ke jimpang ke jistam ida dwai kerpang ta juk ki ro atrai to me isnai ki ben long le merkat bat ki ko try Menda penkia iki ko try menyat opar kita kecimpang kecingwit barok ko try kenang bah koi pat kepor hakoi kasengi kin yo ablai ya kapan kiu syakiyeng ke coma ban syakri langi keteng ke im ke coma keran ba yet bisnai lem bacung ne kepor ngiwan ban pa kur pangro na ke bentai temen besan bas chaman jok balang ke jungi temen besan ps khanior ko try ibadon hospital la preng ke jimpang ke sistem amenda isnai lem i ko try menda long lem rekat bat i ko try in binang la ko tra ban hyo sai sien kimet ke bakot ki bakhya ko trai kanam ila ko trai banon pai pat slaying sem bat kham tam ban shakri ya kateng ke bakot ke chome kra bi bi snai ho ai ngu eme ke ne sngi ke bakra ko trai ha ka ba mialam ngi kum ne ko trai ya ka bangin mi na ki ying ke sem ban shakri kateng ke im ke chome trai bi ni kan mau hakum ke ne ke sngi ya ki bai pat ko trai ki para men sem ke kodor ki para Kristan ko try ki bakum ke ngi kim yo kalat ban syakri keteng ke em ke choma namar ke jing khangalat ko try jong ki wei pat ki bor ko try ban syakri keteng ke em ke choma ha ka bapa ki don ki wei para Kristan ko try ki ba namar ki jing ya Islam ki jing kan at kham tam hamanipur ko try ki la du no ban syakri me lam ba chong ke sngi ni la dwai ya ke jing snei ke jing don kat ke choma bat ki ru kum ju ablai ki dio ma ke jing sup ke jing tengan ke chong ki habaki kan ma me habaki syakri me halaki chong kerem pi yang ki chong ki lani shimet ru ko trai ai ba me hi men kat khu ki lo chong mer sim khu chong me trai bi be snei dolong lem kat ko trai sai sien ya ti ye ke ne ka por tu ya lam ngi ko trai kat ngi deng seng lang kum ni ko trai tu ya la do ta preng chung ngi ko krat balum ba chung ke chi syakri ni mat ko trai ya ke jing thau thamai ke chong mer sim khu chong me kat khu ko por barang sa ya IT ki ibaro ko trai ha ki snai ke chome sengo yengi ople ma be ki pom nam tung jisu amen mentangin yo ban pendap ki kam jong ke balang ya hublei ipi baro ki para bengin iwei pa iwei na do ki nong sarai ki rang ba balang ki long kmi ki long kpa ki paralok samla bat ki hep khna ru kan thei bat sinrang ha ga teng ge jong trai ubau nong pen im jong Jesus Christ ni ai khublei kerpang ye rang ba balang Mr. B1 yang iba kala dei ka pali ge jong i ha ge ni ge singi ban yeng nagjaka ka bagantang bansa mi ka khubor ka tin ka jongblei ni juai ba oblei undong ringkat lem bat iba biwan yang ba ka khubor ka ba in ai preng jongi kandalong ka jingker khum sim yingi bat kandalong ru ka buram ika ka teng ka jongblei oblei undong ringkat bat phi ba wan yang nadu ka basdang hadu banadep kini ka jing sing hadin ba lakut ke jingkren jong nong kren ka komiti balang kalapan bang yendon ke jingye duai lang haga khandai terik uni ubnai
Nilayo ya kejing penbej na ka North East India Christian Council ban tuai kerpang na kabenta kejing long jing man hagajala Manipur mentang ke kentiru nilayo pat ya kejing penbej na ka Presbyterian Church of India ka balawan ding ba ka sinod kejongi ban bo kerpang hagajing tuai na kabenta kejala Manipur kimat jing tuai kilong kumni banduai na kabentang ki briu ki basyak pensitom ki basyam jenjar ki yeng ki sem baladuk no ya ki bahayeng hasem na ka jingsya penyam ki jingduk no ki yeng ki sem ka jingsya thang ki yeng mani bar ki babun ki lakala phetwir ka baar banduai na kabentang ka jingsuk bar ka jing penyesuk ha ka jala kabalai banduai na kabentaki Kristan ha Manipur kenang bikin skem barkin yai ne hagajinget kabasa banduai na kabentaki bompat long Kristan bakin wat bat priang yau Jesus Christ kabasan banduai na kabentaki nong sensyar hagajala Manipur bat ru kinong sensyar hagari India bakin wan rapat ya kajing songsuk songsan hakatei ke celah kini kilong kimat jing duai bala penben tingin ni kan mau la sibet hakapor bangin yo ke jing duai lang ko komiti balang kala sania hai teman mesan WM Ramsdam ban yelam yangi haga jing duai lang haga ni kapor ngin yo bandum no i jing aingu hadin bala de bandum yaki ngir pat i wei pat i rang ba balang Mr. HPCM in subhaban wan banduai ban pengentang ikicing aingo kini gilong jing benar boleh sebut doi aho boleh pa jungi bah beneng yuan yang kaban aingo ling ba jong kano pai jong kani kasni ha kaban melasya sobha yangi bangin mi halaki jong ki yang kisem rengkat ke jingdon rengkat ke jong me ha ka bang yo ban kio ha kani ke yeng ka bakantang ke jong me ban syakri yame batang yame hi ngi aingo yame namar melong bleu jongi ubang ila banwan hakamat jong me hakipor baro bar khamtam hakum kani kapor ha ka bang yo ya ka ban syakri yame lingba ke jing ai jongi syakakam ke jong me au blei to isnei ya ka ban kerku ban pediang yakini kijing ai ki barit ki jongi la ki long ki barit kan no kan nuru le tu isnei au ble ya ka ba men long ki pachana khang ya ka ba kila ban long ki bad godor ha ka ban pen priang ya kalama ke gospel ke jomi bar khamtam ban pentelun ya ki kam jong kepalang au ble ha kan ka poro yuan ka banduai na bentau syakri jomi bayang hakani kapor ya kapan sam ya kakubon na kaktin ke jomi do isnai au blei ya kapan pensum pensle lau mensem baku jomi kanang kakubor kapan mi na kasentur ke jomu kan long kakubor ka bakan jamet sem ka jingban na bentah jingdon kam jong ka mensem ka donut ke jongi kanang habangin mi na ka yeng ke jomi in long ki brio ki batmai ki bayo ya ka jing sem mensem batmai kaban pelong yang iki brio ki bai i ban syakri yame hakipor paro jong ka jing in jong kerkuro ka por ka badangsa jong ka jing syakri jong yame haka kerteng ka jong jisu idwai amen ngilapoi ha ka benta ya ka bang sayo ya ka man sangap cha skor na ka tien ka im ka jong blai bat haswa ya ka bang sayo ban poi sik ka benta ngineso Syaban ruai ke juruai ke nomor ke balai sepak kena pekundai ke nomor juruai ke balai sepak kena pekundai ke juk ke bor ublai ke juk ke ketien jing im ke jing ai ke jing jeruk hau namen barim jing telot jung abun jaj jing tongit jung aru ya ke jing ai na beneng junom kimla penduk boroat li ke dekot ke nomor ke balai sepak kena pekundai Sim Jonga
Hakabas sedang ngapan pau ke sungu ya ublai isnai bandon rekat bat nga hooj bat ngilang lengba jong kini kisngi kita yo baro kibalalit no sedien jungi ubla aru angi ya kene kalat bangin yo ban syakri bat pendon buram ya keketing ka kraw ke jungu hakum kene kisngi ka khoj ka kentang kublai shibun iteman basan ya ki kentien kerku kerdo ki jongpi na kabenta junga bat kalong syakabor na kabenta junga habang yeng hakan kapor ban keren ya kaktien ke jong ublai ngapan pau ke jong sungu ya ka program komiti jong kabalang kabalas sasisen pat nang ba jong kapor kalau babu yang ban ai bentah ya ke ban yo ban yasam ya kaktien ke kubon kaktien ke jung blai hagen kapor i pastor wat laim simladon rekat bat ngi ke kapor hoang nglayo ka kol na imna ba idon sekoi pat ka balang na ke bentah ban sam ya kaktien ke jung blai bat ibla airu ka ki kentien kerku kento ka jung inam ta junga ki teman basan jong kabalang ki balong ki nong syarai kumbang ile osngo wat lai teman basan pias khanior idon hapadeng ke jingpang ke jing sitom ki rangba balang ki long keme ki long kapa ki samla ki heb kena ladadon nga ai kublai yepi baro hakan kapor haka keteng kabaim bat kabadon bor kajong utrai bat unung pen im jungi uji sukres ublai un kerku yangi lemba jong kena kajing syakri hakene kapor kabenta nagaktien kajong ublai kabalayalam ya kijimut kijim perkhat kijonga ban keren hakene kapor kalong ketu kabenta ya kabangala pule hakabasedang kasiti kajong apostol Paul sekinong Rom kalanong kabakhat wei kedekot kebapra ngan pensngob yang sahisen ki kentien ki ongkum ni kat kumbala tho ublai ulaai haki ya kemen sem kecing yothia lengai ya ki khamat ya kaban om yo i bat ya ki skor kaban om yo sengo hadu kani kesngi ken bat kapang pedeng ya kabang labu kum kaji selok kalong kecing yothia kabakan jaman sem jong ki bangai kajing yot thia bakan jaman sem jong ki bangai dongine dwai ko blai ko pa jongi bab neng sa hisen pat ko trai ni wan hajan jome ko karat lengba jong kan kapor haswa ya ka bang sa yo ko trai ban sengap ban sa skor ya ka tien ka im ko jome ni da dwai ko trai ya ka jing pen sle ka jong mat sem ko jome lo jong syakri trai bi ngalong tong syakri ubetlat don kam ya ka jikersan ka jome ho jeng ilang ko trai habang sya skor bat sengap ka tien ka jome makan yo jaka bat ka tien ka jome ko trai kan yo ban thau thmai ya ka jing im ka jongan kong bat ka jong hilang iwei bi wei sego hing ko trai nama ka teng jisu idwai amen
kat kumbala tho ublei u ai haki ya kaman sim ke jing thia langai ya ki khmat ya ka ban om yo i bat ya ki skor ban om yo sngo hadu kani kasngi ken kapang pedeng sa sien kumbang laong kalong ka jing yo thia ba ka jaman sim jong ki bangai ka jing yo thia ba ka jaman sim jong ki bangai ka jing yo thia ka de ka benta ka ba kongsan ha ka jing im ka jong ubreu ublei haba ula thau ya ka perthai ula bu bek bu renti ya ka sngi bakan ai ya ka jing shai ban sngi ha ka ba ubreu ula ya ka ban trei ban kta ban pendep ya ki kam ki babon ki jong u bat kum juru ula bu ya ka miet ka badum ka basenia ba ubreu ula ya ka ban penjat thai ya la de nam hadien ki kam ki babon ki jong u ka jing yo thia kalong ka dawai ba na ka benta ubreu ki doktor ki ong ba ka babai ubreu ublasan ubalarang ba un thia om duna ya ka nyo lan ni pra kanta ha ka simet na ka benta ka kot ka khya ka jong u bat don kam ban thia khambon kanta na ka benta ki tu ki badang khamret habangi thia kamet jongi ka repair lan ni ka tepat ya ka jing duna ki badon haka ka pen khlanh ro ya ka bor kan mau lan ni ka memory ka pen khlanh ya ka met ki jongi ka immune system bat ka yarab bangin light na ki jing pang ki babun jai la ka long haka met la ka long haka jingmut ki jing perkhat ka jing yo thia bha ka yarab ya ki khna bakin le bha ha ki jing puli ki jong ki ka yarab ya ki no le ka sports bakin yo bor bat khlanh ha ka met bat ka men sem ka jing bum yo thia bha pat ka pen tlot ya ka met bat ki jing mut ki jing perkhat sibun ki jing bakla hakikam haki jing trei lada ngim yo thia bha men miet bat ka long ro ka bama kham tam ya kitu ki banyak kali kala banwan ra sibun ki jing ma bat wat ya ki jing jia ki basngosi ro lada ngim yo ban thia ban penjat haj bha hakur kom ka badai ki jimpang ki jing sitom ro ki wan haba kamet jungi kam yo lan pan thia hun thia sok men me ka bible ki thu ingi ya ka we ka jingjia chapang jung wei u prophet u bakrau jong ki kun israel utau di elija uba layo thia hatrai jong uding ratam ha ka jing phediap ka jong u na ka kti jong ka jezebel ha pedeng ka jing du jing kermen bat ka jing no men sem ka bakrau ikan mau ikan ka jing thu khana ha ka bau angel utrai ulawan ban kersiv yu ban bam bandi bat haba uladeb bam bat beladeb di u elija ulathia biang bat utau angel ubleiru ul ala di u ban thia khnang ba un yo bor namar ba ka jing ya lenti ka jung u ka jangai than namar ba ublei utip ba ubreu ulong tang ka khandau bat ba ka jing bam bat ka jing thiaru kilong ki badon kam ha na ka banta jong u namar kata ka jing yo thia ka don la ka jong ka dor ka don la ka jong ka dor ka jong ka na ka banta ka bha ka miat ka jong ukhun ban reo ni sngo thu halade maroi kumnu ba ka jing yo thia ka yarap yangi bat ba kumnu hakimit badum hapadeng ka jing lang a bat ka jing pisa namar ka jing bom yo thia ka kta pat yangi ka jing yo thia sisa namar kata kalong ka bor yangi ki bereo hendrai hapadeng ki jing mentoi ki babun jaj na ka ba yo thia penban ki don ro sibun ki jing ma ki ba ap yangi haba yo thia
hakasnem kanyo spa san pukundai ke Quebec ke balong ke headquarter jong ke France hari Kanada kalasha hiartma ha u General James Wolfe jong ke England ki French ki le khunting ban pen herkarat ya ki sipai British hadu laisen ha kata kasngi kumta u gubernur ula sengu shngan bha bat ula tho city show perlok ju u ban ong bangim don kam khuslai ruem syapang ke Quebec namar hakani kamit ngin sayo thia sup barok simit hendrai kat ba ki French kidang yo thia sup kenjai ki sipai British saisen ki wan ya kaban yele yaki bat kilap penban ba kita ki sipai French ki klem pen kre show bat layat ho yangi ba kini ki sipai British kila job dak basuk bat kumta ya ke Quebec la job dak basuk bat ya ke North America barok kawai kelahap no hapo ke jing sensar jong ke Britain kani kalong kawai nak nuksa ki babon ba apa deng ke jing yothia don ke jing ma ke baap ikan mau haka kitab ka banengkong jong kisem kalenong ka balai ka dekhot ka ba khat rew hadu ka ba arpu pra le tho ingi phang tu ka wei khana ka ba baro nangi ngitib ha bat kata ka dei saphang jong kitu ki armut ki kan thai ki bayak kene ya ikhulung hakmat jong usem Solomon ka dekhot ka khandai arpau ka ong te ikhun kan ka brew ilayap menmiet namar kalakumban yei bad haba kalak hesi tang senya kalashim ye ikon jonga nakakrung jonga habatang thia kasakri jome bad kalapan thia ai hakasadem jongka bad kalapan thia ye ikon yap jongka hakasadem jonga hangning yoi ba kani ka brew haka jingi othia kala kumban yala ijong ikon bat kala du no yi kani ko wipat ha ka jing yothia ka jongka kam shim yo sngo satya ba lawan simply bat bujuli ya ikon ijongka dai te ikhulung ibalayap habang yothia ngimtip brew show bat hangta don kejingma kani ke brew ka baningkong lada kam yothia kan omban satya ya ita ikhulung ijongka bat kanom du satya yai bat kata kawai ka baat pat lada kam yap yothia kanom ailat dal leiro bon simno ya ite ikon ijongka na kasadem ke jongka bat ngi kan mau lengba jongka ni ke jingi thu khana ke bala penlong Usem Solomon ban penpau ya kata ke jing start ke jong u ha ka ba bishar ya ke ni ke kam jong kini ki armut ha ka ba ulopan da ka wajlam ban phya ya ite ikhulung bat ban ya sam yi haki arbenta kata kawai ke bomdei ka keme ka basisha kal menjur ban le kumta hendrai kata ka keme ka basisha ka pangnut ban yo sngo ban le kata ka kam ka bakum kata yala ijong ikon bat kal menjur ban ano yai sya kata kawai pat bat markum tahi Usem Solomon ula sutho manu badai ka keme ka basisha kat nutam ha kijing yothia ka ban kencam sem kijing ma saudong ki ap ban yale bat ban job no yangi ka Bible ka a jing hikai bat kijing ma hamro sibun sapang kijing ma habang yothia ha kijing long jing im ka ba kencam sem kijing yothia ka ba kencam sem ka dei kata kijing long ha ka ba ubangej utlot bat udu bor uthaj ban duai bat uswai ban sakri yu blai lakalong halayeng
ne la ka long ha ka yeng ka ba kan tang ka jong u ki ai ki jong ka per thai ki kham itnat bat ki kham khring ban ya ki ai ki ba kan jam sem ka ne ka pen long ya ki ba buon ban ngop ha ki jing pen shai ha ka gospel ki jong Matius ka to ka banta ka bangal puli mana ujisu ulai thu ingi phang to ka pharsi ka balakren saphang jong kinyut da ka ba upanyasrem ya ka ne ka pharsi saphang jong ka hima ki beneng hakani ka pharsi ka bangilap tang ha ka gospel ki jong Matius ujisu da batairu ya ka jengmut jong ka pharsi haki senran ki jong ujisu hikai saphang ki hima ki beneng da ka ba penesrem kum ubrieu ubabet ya usmbai babha ha ka lengkha ki jong te haba kidang yothia ki breu ulawan ubasyun ya bad ulabet ya kinyut hapedeng ukau te ulalek wano bad ujisu haba batai ya kan ka pharsi hakisen ran jong uong ba uta ubabet ya usambai udai ukon ubreu kabamut udai ujisu kata kalingkharo kalong kata keperthai bat kita kisembai babha kilong kikhon kahima henrai kinyut kathau ya kikhon uta ubaman uta unong syun ubalabet udai usoitan kata ka ayomru kalong ka bawaino jong ka perthai bat kita kibaot kilong ki angel ya kita kinyut kiba penthut bat kiba baman on lum yaki bat on beret yaki hakawal lawarding bat ya kita kibahok kini pernah ino kum kesngi hakahima ukpa jongki usaitan umhun setia ban yoi ba usembai babha unyo jaka hakadonu jongki breu bat ba kajing bha kersensyar hakajing im kajongi namar kata uap ya kapor ka babiang ba unyo ban bet ya unyut hapedeng ukau kenang bakini kinyut bat kenang bakini kinyut kin kicap ya kecolong babha ukau bat bakabi ka bapeniap kan kicap bat penterkhong ya kejingsan ukau hakata kalengkha kani ka benta ya kebalakran dau jisu hakane ka pharsi hakane ka khot ka ba arpusan ka ong te haba kidang yothia ki breu ulawan ubasyu ni bat ulabet ya unyut hapedeng ukau te ulalek wano kapor ka babiang ba ubreu ba uni ubreu ulajiet ban le ya ka kam sneu kalong hakapor mit hakapor menba ki breu kidang yothia namar ba omdan batip menu menuru onumdan bayi menu menuru onumdan bakhanglat menu menuru ya u banle kumta sibun ki ki jia hakapor badang yothia ki breu hagini ki khendiat tayo lami bon ka jing khnyum namar kalut siding hakapor menmiet ka jing penlip lai hakapor miet kawan ra ya ka jing snus air kawan ra ya ka jing bom singan bat kadi kapor hakabaki rusneu ki sim kabu banle ya ki kam sneu ki babon chai ki jongki kapor thia ki breu kadi kapor miet badum hakabaki breu kim tip ai syo ya ki ki badon saudong jongki namar kata dai hakum kene kapor baki riu sneu ki riu baman bat ki nong syun ki sim kabu banle ya ki kam sneu baki kam baman jongki ban hertma yangi ki don ki nuksa ki babon ki bangini pek hakan kapor nakaktian ki jong ublai ke biatu ingi sapang ki breu ki jong ublai ki bayothia hak jinglong mensem ki jongki ke banlong kum ke jing hikai na ke benta ke jonga bat ke jongpi ke baningkong kisenran ujisu ki beliot ya hapdeng ke jing tlot kado bat ke jing sopsi khuslai
Kisenran ujisu ke beliau tiak hapa deng kejing telot kado bad hapa deng kejing susi kuslai ya ke bangila ban shem naga gospel kejuk Matias kelong ke bat pun reu ke dekat lai pun reu haduk sau pun reu lai tu yang ni syapang kene kejing yo tiak kisenran men haba kidon hakper get semane lem bat ujisu kapor kalapoi baon sakem no yu ujisu bat ya kabon sesak na penayu ha ulum kalbari ujisu dai hakum kene kapor ba udon na padeng kejing sngau syarkai bat kejing sngau kordet haba uperkat ya kata kejing sya ka ba udai banman kemen sim kejung u keling a bat kapisa kumban sayap ula shimru bat u ya u Petrus u Jakob bat u Yohanes haba ulalai kham haswa khendiat ula dem hakendau bat ulah doai baladon kalat ba kata ka khuri kan laj no anu bat hakata ka jinga saj ka jung u bat lau jong ukpa kasep kala jau kum kasnam ka balang bat anda ulawan phai pat ulalap bakini kisenran kiba uie bat kiba ushania kila yap yo thia penban bad kata kala jia omtang sisen arsen henrei haduk lai sen i pastor dang hagani ka sakramen ka baladap ila penken mau yingi kini ka benta jong ka jingyo thia jong kini kisenran bad iong ba ka jingyo thia hapdeng ka saw kasian ka pen i ba kiduna hakjing IT yalade bad ba ka jingya sya bat ban kersan ialah ujung ukenrat keduna kejing yo thia hapdeng kasau kasian kapen i bakiduna hakjing IT ialah de bat kejing yasha ban kersan ialah ukenrat hapdeng kasau kasian keduna ulukas utho bakini kisenran kithia balaban kejing susi bat kejing kuslai hakjing shisha kala dai kisenran hakum kene kapor ba kindon hasenda jong ujisu bani kersan lem batu lemba kijing dwai kijongki hakajing shisha ujisu ula jupen sngau haki berbor ba unsasha pensitam bat unsasha penyap ro penban kim sngau thu satya ia kata bat menta kishot lot palat ki khmat jong kiru ki khia palat bat ujisu uha ban maham yaki ban ong baki de ban long ki basharai bat ki baduai yo baki hab yo bakin hab hakajing pensyai ki babun nang iru menta ngilong kum kini kisenran ki babun nang iru menta ngilong kum kini kisenran bat kaba kamensim kajongi katrang kasliang ban syakri yu blai henrai kado jongi katlat ujisu habau maham yaki senran chung uong syarai berduai namar uni unung syun ubakrau tam jongpi bat jongki bangai umju samthia bat umju yothia bat hakapor kabangi telot uwan banyale yangi bat uwan ban jabru yangi kemensim sisa katrang hanrai kado katelot namar balap kathai sipang la thai sipang la jrem sipang la khriat ba sipang la shit sipang la thangan bat sipang la sliang kibun kidaw kabakani kado kapenlong yang kemensim kucungi bantlot ha kaban syakri ya ublai ki babun naki kristan hakum kini kisngi ha kabakamensim kucungi katrang bat kasliang ban syakri ublai hari late lakum yangi daki ai ki babun jaj jong kini kado kalau penlong yangi bangin telot no ha kaban syakri ya ublai ki ai ki bakin jado ki kham khlain ban ya ki ai ki bakin jaman sim bat ki kring no yangi ban cengai nala ujong ublai bat ban be brai syaki
kabar kajing yo thia kaba ujona uthia klem jing khuslai kajing yo thia kaba ujona uthia klem jing khuslai haka kitab kajong ujona la yathu yangi sphang kajing im bat kikam kajong ujona ublei ukhot bat upha ayu ban lek yalap persya ya kajing sniu bat kajing boman hapo kasnong nginbe hari ngitip ba ujona sim la kongo satia ya ketaka hukum kajong ublei penban ulamut ban lek satarsis kabalong kabenta jong kari Spain hakini kisngi layat ho yangi ba ujona ulakiyo da kaleng ban lek satarsis bat haba ulakiyo hak ta kaleng ulayot hia lengai hangta hatrai jong kaleng ka eryong ka bajur kala syo ya kata kaleng bat kata kaleng kala lengkum ban pai penban kijing at phelung jong keduriau kim simla la satia ban kersiu ya ujona uklem patiau ai ruem wat habaki ruling kala syep ting sikadai ya kijing ma ka baap yaki nak ta kijing ki phalo jong keduriau ba kila persang ban khot kerpat halaki jong ki blai ki ban yo ya kijing yarap hendrai ki khlem yo jing yarap nangnu ruem bat di hakum kene kapor ba u kapten jong kata kaleng ulawan bat ulap yu ujona ula kersiu yu ujona ubadang yo thia lengai konong thia tokhe tu dwai ha ublei jong me yo le se ublei un ken mau yangi bangin omyap konong thia tokhe tu dwai ha ublei jong me yo le se ublei un ken mau yangi bangin omyap le se un u kapten ulas ngo kendit ban yo i ba ujona uyo thia klem khuslai ei hapdeng jong kata ka jingki phalo ka basar khai uni u kapten hakum kene kapor uladei ban kersiu uladei ban hala uladei ya kaban keren lese da kaktien ka bae ya ujona ba udai ban kheno bat ban dwai hau blai to khe tu dwai hau blai jong me yo abun yo sngo yame bat un pala im yangi hakani ke jingjia kini ki nong nya leng kila persang ban pensting ya kita ka leng ke jongki da ka ba bret no ya sibun kita ki jingket hapo jong keduriau handrai kaneru kam simlai rap satya yaki khado kila penlong ke jing khalai ban tip ya kadau jongno ke ba penlong ya kene ka eryong ka ba krau kene ka jingki phalo ka bacur duriau bat onda kila ya peno ya kata ke jing khalai lalap ba kadau kadai ke jong ujona labret yu ujona hapo duriau bat kumbang itip ba ublai ul penkre ya uta udok ha ubakrau bat uni udok ha ubakrau ulawan ya kaban ngoi no ya ujona kijing at phlung jong keduriau kila jano bat keduriau kala long jai hendrei ni ujona laisngi uladon hakpo jong udok ha ring ango ya ublai ba pedeng jong kata kapor haba udon hakpo jong kedok ha ulayo ya kijing kala bamut ka pathamai bat anda haba ulayo ya kata kijing kala ka bamut ublai ulah hukum ya tu dokha ya ka ba un pre ya udokha sarengko bat ujona ulah lajpat na kata kijing sya te hapo jong udokha ki babu nangiro ngilong kum ujona hakini kisngi hakbide rengkat bat kajing im ka bakencam siem kijing ma ki baharukom ki ke sobdong ban kelun teli yangi penban ngiyok thia lengai hakijing ken oi jong kapop ngimpat tiau bat ngim kuslai wat na yala ke jong kamen siem bayok nginduro kadok nut ke jongi ke kelamau bat ngim yok sngau syo ya ke jumpa siau ke jung men siem bakhoi ublai bangin yo ya kata kejing kela bumut ke bathamai bat bandan ke jing adai ke bacan lembat umen siem bakhoi jung ublai kum u kapten jung kiruleng wan ban kersiu yangi konong thia memut ayu to kheno
tu duai hu blai baon penim yang i kabalai kajing yo thia kumbathia usamson hapane jong kadelaila kajing yo thia kumbathia usamson hapane jong kadelaila ya kajing pun bat jingkha yu samson ladep dia tho lupa daw angel utrai kumbaklalong ya jisu usamson ulong uta unasa jong ublai ya ubal pen kentang yu nadu kepo jong ka kami jong ba ulong unong pelaj ya ki khon Israel nah ki kti jong ki Filistia usamson barok ngitep syapang jong ulong ubreu ubaklan haduk kata-kata bat omdon ubreu hakne ka perthai uban klan kum baklan usamson ulayale ya ki Filistia bat ula penyap shibon ya ki ka Bible ki yathu yangi ba usamson ula syok jing ya ka delaila ka ban ka shnong sorek bat haba ki Filistia kilatip ya kata kilawan haka delaila ban ya pa ya khnang bakin dup ngotho hangno ka syong ka bol jong bat kumno ban job ya kita kularo ban aisbai ya ka delaila hadu laisien laiwat kala persang ban job yu samson da ka penbe je ban tip hangno ka syong ka bor ka jong handrei barok laisien kam shimlala ya ka ban penbor ya samson ya ka tangila ban lap naka kitab kinong bishar kelnong ka bakhat reu ka dekhot ka ban nyo ka bakhat wei ba ka bakhat lai nengkong usamson uong ya ka delaila bala dapikwa ban penduk bor yang syukhom yang ki nyau teli ki triem ki bompat yap sao tengan satelot bat ngan salongkum uwei pat ubreu handrai habalale kumta usamson da ka basuk lopat yaki ha ka ba arsien ulong balada khum yang utlai thamai tengan satelot handrai hangneru usamson ulapat yau tau telai kum bapat yau ksai hakasien ka balai ru ulaong lada phaniathan yakta kicing kedor unyuk khle jonga da kicing than te ngan satlot te ka delaila kala pen scam yakta kicing than ha usnar handrai haba usamson ula kendit na ka ba yothia ula rongno ya ta usnar jong ubim lem bat kicing than de haboro laisien usamson uklam ngat satya ha kicing riam ka jongka bat uklam yathu satya ya kicing sisa ya ka bor bari ka badon hau upol umaham hak siti sya utumati siti baar syutimati kelong ka baar ka dekhot ka baar puar da ka baong ban pheniap no na kicing ko abrai kicing long samla handai habai le kai khlem sut nyau ya ka pop bat namar kicing so khlan la ka jong ka bor usamson hakasien ka basau ka delaila klala ya ka ban penbor ya usamson uli tholot haka baka bor ka bari ka jong ka syong ha unyuk khle ujong bat katba udang yo thia lengai habangi pule naka kitab nong bishar kal nong ka bakhat reu katba udang yo thia lengai haki kho siu ka delaila lakhino yake nyau teli ki jingkedor ka khle jong bat ka bor jong kala do no bat haba ula persang banle ku momen shwa ban kenterno yalade penban simlala satya banle kumta namar ba utrai ulakan riano na ki Filistia ki balong kinong shun ki jong ki la kem yu bat ki la klauno ki khmat ki jong bat ki le lam no asut yu syakasa bat ki la khom yu de ki kenjri renong bat ula teliat hakayeng bendi ki babon nangiru ngiothia kumbayothia usamson hapadeng ki cingken oi ki babon jaj burukom jong ka perthai ki delaila ki babon jaj ki ken oi yangi ban penyothia lengai ha ki jingpa jingphon ki jongki late marau yangi de ki buj sianti bat ki buj salai kat hado ban penmatla no yangi banginom yu isyo ya ki jingma ka bakrau ka baap ya ki jingim ki jongi
Samson shim la phet satya na ka delaila wat la ka persyang bante ban khum yu haduk lai sen namar ba u it palat ika ki babon nang iro hakini kisngi ni kham e ban be ya ka basneu ban ne ka babha ban habakini kilasno ha ka jing im ka chungi wat la ki persyang ban penjot ya ka men sim chungi pen ban ngim sngo tho satya bat yai tur saki klem salya kabama kabasnguma kalong kumbajia ya Samson ba ublay ulamino anu bat don bor sho ban yele persya ya ki Filistia kabasaw kabathia kum Eutychus ubalahapno kabathia kum Eutychus ubalahapno kabangisyam nakikam ki apostol kelnong kabarpau kedekot kebanyo hadu khatar ka continue Eutychus kamut ubadon bok layat ho ingi ba Eutychus udai tau samla ubalawan ban sengap ya kajingelap kajung upol hatros kajingelap ka bakhado ka ba upol uyalap hakani kasinong hadu siteng senia bat kidon bon kisyarak ha kata ka kamera ka bahaneng ka penlong ya kata kajing yaseng Eutychus ha kata kajing yaseng layat ho kaktien kajung ublai ba ulajet ban syong ha ka jing khang yet lese balakhap nya ka kamera lani ula syong khnang hangta ban yo ler pengat ban laj na ka basyo samthia pen ban ula yo thia pat ulahap bat ulayap kapen perkhat ba kumnu uni ubreu ubalab don bok sibon ban yo sngo markhmat ya kajing yalap kajong apostol Paul penban hakum kata kapor uyo thia kani kajing long ban yo thia habasngap ya kajing yalap ha kajing syakri yo ublai kala julong nadu menswa bat hadu menta mene ni yo thia bha haba i don ha kajing syakri ha kajing kajong ublai lese kajing yalap upol kajrong than lani lese kabatai kabapenlong Eutychus bun yo thia bat ngangej ba uklem yo obat ruem na kata kajing yalap ha kata kamit handrai ke kabangitip kalong ba upol ulayalap Eutychus ulayo thia habasyong ha kata kajing khangit bat ha kata kajing yo thia ulaham bat ulayap no handrai ka Bible ki tho ingi ba upol ulapen impat yau kumbalaja Eutychus klempep kan jaru hangi ladang yo thia hagijing long jim ka bakan jam sem sisa ngin habno hagijing pen syai ki babun jai gimla banile persya ya ki buthap jung soitan pat kapop bat kawai ka bapen kan mau yingi lemba jung kan kajing jia kalong ba kajing yo thia ka bakan jam sem ka yalam brabor sakajing yap kajing yo thia ka bakan jam sem ka yalam brabor sakajing yap ha kasithi saki rom kelnong ka bakhat wai ka dekot ka bapra upol uong ublai uai haki ya ka mensem ka jing yo thia lengai yaki khamat bandom yo I badia ki skor ban om yo sngo hadu hakani ka sngi ken kani ka mensem je ka jing yo thia ka penlong yingi ki bangai ban om yo I daki khamat ki ba kenja mensem ya ka burom ka jung ublai bat yaki kam ki bapla ka ba ulale ha ka jing em ka jongi marwai ka penlong ro yangi ban om yo sngo ya ka sur sawa ka ba ublai ukran hangi ka ba ublai ukhot jengi bangin wan hajan jong u bat bangin yo ya ka jing dai ka ba jan lembat u bun ba ki badan pedeng ki jing yo thia ki ba kenja men sem hakum ki ni ki sngi ki ya ki jongi ki don ki bon ki dakishen ki ba pen pau ba ngidon hapadeng kum kata kajinglong ngihaban husiar yilade marwai yo abangidon hapadeng kajing yo thia lengai ha kajinglong jim ka ba kencam sem ka ba penlong yingi banginom bangsho ban pule kaktin ka jong ublai ka ba penlong yingi ban nom le ro kumbala tho haka bat ka ba penlong ro yingi banginom sngo bangsho ban kieu sya kajing syakrilang ya ka keteng ka jong ublai ha ka yeng ka ba khoi ka jong u kata kepenpau bangi la yo thia ha kaching ken oi jong ka pathai bat ka pop handai ngi ai ngo yo blai
Simla kwa bakawai ka mensim kan jot no. Namar kata ukhot bat uyai khot ingi. Bangin kendit benriu no. Na kata kajing samthia bat kata kajing yothia. Kaktin ublai ka khot yangi ban ong to khijaj na ka bayothia. Rom khatlai khatwai. Bat ya kane ka bangi ithu ya kaya ba menta. Ladap yang kapo ringi ban khijaj na ka bayothia. Namar menta kajing penim ka kham hajan yangi. Ban ya ka ba ngilangai. Efesas san khat saw ka ong to khe me ubayothia. Bat to mi na ki bayap te ukres un pensyai hame. Ublai uye kersiu yangi bangin om yothia sa hak jingkan oi jong ka perthai. Harai bangin kendet bat kheno nang ta. Ban eno ya ki badum ki bangi juim baro sikata. Harai ban wan sa ka jing sai ka jong uji sukres. Bat ban sedang sa sien. Hak jing adai ka bacan lembat ublai. Namar ka ni ka ya ka bangi im kalong ka ya jong ka jing ai. Ka badap yang ka poringi bangin kendet benreu. Kajing kendit ya kalong ban eno ya kajing long ki barim ka bangi jumlin baro sikata ki balong ki kam jong kajing dum wi saya sophulai khat pra wong wat kan mau yiki ai ba menshwa lemne yiki ai barim wat perkhat klet no yiki ai barim hre tungin penthma yelo kajing im kham tam hagaji dai kajungi lembat ublai rom khatlai khat ar bat khatlai upol utho Kamiet kata kala dia no sibon te kasngi kala jan namar kata tungin bret no ya kajing le jong kajing dum batungin king no ya kajing king atiar kajing syai tungin ya dale don akor kumbah persya kasngi om ha kajing ya di kiat kendwen pat ha kajing ya buai om ha kajing ya kai kan thai bat ha kabaya nuti jaklia om ha kabaya mai bat ha kabaya pihun ki atiar jong kajing syai ki long benile persya ya ki bol jong kajing dum ki atiar kajing syai kilong kitu ki ba upol utho haki nong Efesus kelong ka ban reu ka dekot bakat saw hadu ka bakat nyo ka baong tu yang phi namar kata belapan po ialah kasengkai da kajing sisa bat balakieng da kajing kieng sadem ka hok pelapong da kejuti halak kejat da kajing la kloy ka gospel kajing sok namar barok putet pinda sim ya keste kajing ai da ka ba phila ban penlep ya kisum ba meding jong uboman te pin to simro ya kajing dakle kajing penim kawat lam umen sem kabalong kaktien ublai ken nang ta susu upo hak siti sik Efesus kelong ka basan ka dekot ba pra bat ka bakandai namar phla julong menu ka kajing dum hre mentan phla long hak kajing syai utrai tu ya te kum ki khon kajing syai namar uso jong kajing syai ulong kajing le bha bat ka hok bat kajing sisa baro men swangi long hak kajing dum ila long klem kajing kerman handrai namar ngiothia haki ai jong kene ka perthai hanrai haba ka jing syai ka gospel kalawan tungin ya kum ki khon jong ka jing syai bat kata ka long ha ka jing le bha ha ka hok bat ha ka jing sisa baro kum bapa ka alam step ka bakersiu thia yangi ban pentep yangi bakamet kalakut no bat baka step ka bathmai kalawan namar kata to ngin kendet to ngin khe batong ini ya lembat ublai hakipor baro dei tat onda habangilala ban kendet ban khena ka bathia ngin yo ka bor ban le ya ka mon ku jong ublai bat ban sakri u hakipor baro ngin la ken ban long kita kibayai sarai bat kibayai duwai hakipor baro to ublai un kerku ya kani ka kubor ka balabet hapring jong kejing tlot ublai nak ta ka burom ka jong u amen mentangin yo ya kaban ya sakri langi ublai lemba jongki jing tuai lang kaba lapen baik dah kabalang tongnya pai ublai ha jing tuai kumni ban au ublai ubelong pa jingi bah neng nyai ngo yeme ba me penyo ya gani kesngi ha kabang yo man sakri ban mani bat bandam yame ublai bo imat blai bo sisa ingai ngu ko tran jisu ba menang penyo yang ya kalan ka balai lui bagi dang yo man sakri ya ka kateng be em ko jame ban ngai ngu ru yeme na mar ka jing don kat jame ban ngi ha de ka jing seng nadu ka sedang hadu ka di ka bagmenta ban ngai ngu ru yeme na mar ka tin jame bang lias ngau leng bo sakri jame bagalang ka boring ko tran jisu bang lam long kita ka biyo thia ha ka jingin oi jo ka ni ka perthai
Lengi long Tuhan Yesus kita Ibi syakri balik bayai im nak tak buram jong me. Akin rabi hakini kapur ku mentah. Kabalang ringkat bad ka senat ringkat bad ka PCI. Gila penbet kerpang ku rabi ban bu jing duai kerpang hakini kapur ku mentah. Nak mentah ke jing ja ke belaja hang tai hapo Manipur ke bala ne mentah la ar banai lai banai ku rabi bah. Trajisu habangi pai kini kijing ja shanongin tmen yaki khmat ke jongi ko try ngi de dwai bo minis nei ban kan mau nakap tak ki paraman sim ki bla do no ye ki ba e ki ba thon jong ki long kmi ki long pa ki hep ki baret wat ki bla no ha ki jing long tamen hap deng jong ne ka jing shong ir ka jing bam suk bam sngan chu ka lek kawan ka shong sa at bo na pre nyu ki aban mi lo jong ki sem ban pet ki klau ki patap ko ko na ba ki don ki ben sim ki bla de do man do no e la ka jong ka jing em Idon ki men sim la bade ban do no ko traji se ki be ki thon joki ap deng joki ne ka jing ya kan at joki at le ki kin hon ko kan a trai kum ki ba ngi shanongin bhai reng shi ai khme de ka khmat ka jing tang shame ba tang shame hi lamar ngi tips kham bade tang ma me uban ka bor halor ki e ge baro ma me stay ko gran bi ban thau tmai ya ka to ka snong ha ka to ka jaga po Manipur traji su bagi la don ying sem kibala do no ying sem ki kiba ka kamai ka kaji kambit kambyang shu ki haban bam kat ka bayo kat ka khot ko try ndre jisu be ing duai mo ministre man kar khoi ki ba ministre man pandap ru yaki da ka bor ka jang me try ing duai ku gra be nam ta ki kibala phet wer no kibala phai no ko try jisu kibala phet ki han rage ki clouds ki pitam a try this name man kar khoi ki rukum jo baga hawe ke si gini i kita ka step ka bernai ke sngi ka me men sakar khu tra jisu o ngi tip ba gini ge baro ge ja ge long ka kum ka jing tip ge jang me ko tra jisu nei kum ge ba ngeng shu phai shame ko tra jisu o ngi de dwai ko tra jisu ngim la ban bu yo dak jing kli akbat jame balai gini ka wan ja rengi em ha gini ski ge ba ka do trai habala tenju ye ge ba ngeng habala tenju ye ge jing em jang ngi kum ki khon ge jang me trangi ki ba shang ki ba sa hakini ki rulu mangni ka Bogor State Meghalaya ye dang don hakijing im sok sim san ko trajisu ngim pa dia kendo ye gini kijing ko kenal baba ye reng duai ko na be ke param sim ke badan ko jaka kham tamai ke para bangai ko trajisu ke bila do ye yeng ke sem ki ba la sha thang wa ye ke yeng ko jang me ko trajisu ki yeng ke bagantang ke yeng mani belai bon ke la sha banjot ki bala sha thang da ki spatali trajisu ngi em pedeng jigi ki ski bagi bol jong manu ye trilang ko traji su bagi bol jong jingdom ban pendu ban pendam ye ki bang het ki jong me kering duai ko rabai misnei ban kerkhu na be ye lagi jong ki breu Trying at the duai ye jing shong sok shong sngan baga sashi sin bad kan wan biang hak to ka jala pa Manipur baga jing ya kan a jogi ar ki kin hon kin poi sha ka jing yes ngut ho jing mon baga jing penya sok traji su kan wan traji su om da ka bor jogi bre re da ka wan da ka bor ka khajing snei jang me snei ko traji su ban man long me updeng jogi ke baro men yeng hap deng jogi te ki ar ki kin hon be don ni ka jing ya kan an ka jing bam yes ngut ho jing mon re ko traji su bam me us em jo ka jing sok ben yeng hap deng jogi ban mon ra bat sa jisin ya ka jing sok ka jing sngan ban ya ka jing em ba ba sa jisin bat ha ni ka jalla trying at the wai ru nam ta ki param sim ki kristan ki badan ha to ka jaka kila de ban sha shibon ki jing ko traji su habala ten jo ya ka jing em ki bala bala ten jo ro ya ka jing nget ka jong ki ko kra ba ba ka the wai snei man kar khu ban bat schem ki ko kra bin bagila ban ne hame ko trai lagi di ban ma ji gi jing lagi di ban ma ji gi jing tin jo I can go me ka bol je me bat schem ki ko kra bin me long bele jing u ya go ye jing doi jong Daniel me long bele u ya go ye jing doi jong Abraham me long bele u ya go ye jing doi jong Samuel jong Jacob me long u bele u ya go ye jing doi jong ni ban ngi nget hak ko kula ka tin ke jang me la de gi briu jong ki pen red bat gi
duai ngarungan sngau yaki na beneng Jisu be to bat scam yaki para mensim ki para bangai ki badan hak to ka jaka ki kristan baro ko tra Jisu klem da nyu yakano kono ka jat kan hon balang renge duai mamin seman bat scam yaki apdeng jong ni kisgi tra Jisu ka duai ru nakam ta ki tu ki mensim ki bambat itu yaka kateng jong me ki babat ngai yaka kateng jong me ki bedang ya le bersya yaka mon ka bakho jong me bat ki bedang ya le bersya ru yaki kristan tra ngai duai ba me ko mamalak kren bat ko mamalak ta yo sol jaga tarsos bagalong ka ba man kerjat bersya yaki ding tendung tu isne ku ngurar ban kerku bagi kita ki bapat ngai jame ko tra Jisu baling ba jong ni ka jingja bagi ni i bagi kristan ki ai ne bagi ni ne scam hada ka bakun tu isne man kta om da ka bor ka jong no ne da ka bor man sim ko jame ba om da upat ya pom man job ki ne da ka bor man sim ko jame men job yaki ko kuran ba bha tu isne ban kerku kunar be yaki nong sensar ki badan hang di apa ka jala Manipur tu isne ban kerku ru yaki bagi nyo i dagi khmat ki bagi man sim ko tra Jisu basa jisin bagi wanra ya ka shong sok shong skan ko tra Jisu bagi jing sensar joki kum bagi pat ba jo ka jala Manipur ki la chi ki kum ki nong mi khmat ban warra ko tra Jisu ya ka roi ka par ba ka shong sok shong skan tu isne ban kerku ru yaki nong sensar ki badan hang di apa Manipur isne ru ban kerku yaki nong sensar jong ka ni kari India jongi nado prime minister bat ki bor ki badan pe ban khmi yaki ni ki jala ki jongi ba isne ban kerku mama kiru gini sngau mamen kren apa jki weng ko tra Jisu ya kijing sngau edono jki pen omi ka dono mau jki ko tra Jisu nang baglaban pendam ka mon ko bakho jang me ko kona be kom ki bang ngi shi ai ti ngi shi ai pai tang shame hi namar ngim don ka wei pat ka la ko tra Jisu ban khat kar pan ringi dwai ma misne ban kar khu ko knar be ya ni ka jilla ngim kwa shu ko tra Jisu ban i ya kijing yom snam ngim kwa shu ban i ya kijing len nya kijing o jki bre ko tra Jisu ban ngeng scam ko mamal ya sngau ya jing od jing yam jong ki khon Israel hakri Egypt mengeng scam men ya sngau ru ya jing dwai jong i ya ki ka por abangi dwai kama ka khet jing se jame ko try momen se ban kta ko tra Jisu ya ki bor senchar bal ki bor no yalam ki badan ko tra Jisu ka bor ba ye kya hakiki jong ki du isne ko na be ban kar khon bat scam ki bangai ki jong ko try magila ban yai ne hame ko tra Jisu kar khulang yang i bar ko tra Jisu ki be ya o yam wadi bang ya dwai nak tak ni jalla pa Manipur nginam la ban leit la ki jong i jat cha to ka jaka ring shupen heri ki jing dwai shame ko try namar ngi tips cam bahame don ka bor jong ka jing flight lo ame don ka bor jong ki jing ben suk ame don ka bor jong ki jing ben tengen ame don ka bor jong ki jing ben khia ki baro try ngi dwai bamin stay ban ker khu ko try Jisu sa chi sen pan bat scam ki bang het ki jong me ha ka to ka jaka bagi nyaman man ya ka bor ko jong me to ker khu ya ki ka por habang yo man yaman lang habang yo man ya dwai lang ko tra Jisu nam ta ka ni jilla Manipur nge scam me ya so ya ka balang jong ka dwai ha ka ni ka balang po mauro ban me nge scam me ya so ri jing dwai ha ka leng jong ni ka ri khasi jan tia jong i ban ha ka pi bor balang jong ka pi se air kom jo ba ka bor jong me ko tra kan yo so ban kan ju ba ma ka ya ka jong me ni ai ngo i me ko tra Jisu ba me ya so ya ki jing dwai jong i ma bru ki pop jong i bun dem ngi dwai ngi khot ker pa di ki baro ha ka ker teng jong Jisu long try ukle jo ka balang try ki met ni mesem ngai pan be ngai dwai na do mata bas dik atak ke babam jekut bam jekut ru amen ngi la poi sha ka ban ta ban panwai no ya ka jing shakri ka jungi lamba jong la ka por ngi scam bu blai un dor kat ban ngi ban ba lamba jo ka di shakri ka bang la yo lamba jo ka di ka por kan long shisha ka bor ka ban yalam yang ngi ya ka jing ya lenti ka jungi nang le shakaman ina panwai no ka jing shakri ka jungi da ka ba ini ya so lang barwai ka jing rwai ka ba south spa iwai ka jing rwai ka ba south spa iwai Kristan ma ju shong thai nong shun ki bun ki shai sharai duwai bor pathai belin ba saudong ki thap seruya ladangi sho samthia sharai duwai bro lai tli ki dekhot kanambar ka ba south spa iwai bat hadin jong kene ka jing rwai ngan subha ban kerpat ya item pesan sekretari item pesan IW kasano ba in bu jing rwai lengkot ban penlai do ka jing kerku penwai
Barang ke bawah no jong kini ke jing syakri ke jong ye me au blei. Tu isnei ke banda kerhu ya ke kubor ke bangil yo sngo. Baganda long ke jing bam ke badai mensim. Isnei ru ke ban pediang ye ke jing tuai ke jing kerpan ke bangil abu akhmat jome. Bad ke balang ke leng jong ke PCI. Naga bantang ke jelah Manipur. Batu isnei ru ke ban pelaj ingin yang niringkan. Bagi jinggur khu ke bagan sai ki jome ai bagi jing ai eu Jesu Kristus trai jing iet ba ubleu khpana bom jukut jing eslok jing pentingen pensai bor men siem bakun ken chong dap kerhai haki jing im ki chong i wei pai wei kerpang bat halau jong syakriu bala sami ko khubor gani gesngi ho kini ki jinggur khu ken om e no jendat ya ki para bengen haga jela Manipur kin long lemru bat ki bai pat ki banget hakeleng ke perthei mentabat sedok ki bom cukut ru amen